Ki nong trei jong Nan Polok lembat ki batalasi ki pla ki barung Rung Shongkai Pyngngad hakate ke jaka Shongkai haka santare uremphang kila yo ban bat ya kapla jong Uwei Samla ya ka song basuba de jingdi pinbuan katba udang Thmu banrung hakate ke jaka Shongkai Pyngngad kumta kila pentip no shiki pulit ANTF jong ke jela bat mar ki pulit kilawan shakate ke jaka ban pinlong ke jingpej benya hadian bana kalyang ki pulit kila talasi kila lap iki song ganja ki bala kelan baha na kapla jong te Samla ubla kot Shah ka 8,000 sauspa nyop khandai kilogram ha ga jing to ket ki pulen uni Samla ubla tip kerteng u henja ka pa zaute badang apusan snem ubana ke jela Mizoram ulayat ho baya uni uganja ulat hit na yodu bat Thmu banra shaka jela Mizoram Exat ngile. Asa fine. Exat ngisen. Ha? Oh, apa? Thank you.